Ngai play pi hak keteng jong try Jesus Christ but hak ni ngapor ngadan go khubor banya sam chapi khubor balong kot ka balong na ketien jong play but pila ban syam na Exodus kalam nam ka basa kat khat ka banikong bat ka baal ki ketien ki baong ni tiu Moses ulai thu pat bat ulaong andre khmi kinu menget yanga lamne sngap ya ka ketien jonga na bakin ong utrai shimla mi pa home de utrai lokli yu ke kata kabah ka kti jong ni uti ulai thu uding do bat kamat teng jonga hakini ngapor unta kalong ke kata kabah ka kti jong phi ke kata kabah ka kti jong phi hakini ngapor ublai ulapha i Moses banyalam yaki khun Israel nari Egypt but hakapor bo blay to cut you Moses hakapor bo blay upha you Moses ban pelat yaki khun Israel nakari Egypt Moses utiap tay kani gawe bo blay un pelat no yaki khun Israel nakari Egypt handre utiap pat hakanu gorukam ublay un pelat yaki Moses utiap Uha penyai lembah kata keduriau ke besar. Uha penyai lembah kata keriklau ban poi syari kanan. Kum juru kum kibangai. Ublai lakur ujisu lakular yang awe pi. Ban ai kata kepan senyat ke jengem. Ban ai kata ke ying beneng. Hanengem tepat ban yo ya ka. Ngiha penyai lembah kita ke jengem. Niha banyai lembah kita di Erion, niha banyai lembah kita di Jingtenjo, kita medeng, ha ke Jingem ke Jongi. Masa khot di Moses nak ni kapor, banlong utau nong yalam nak kebentar ki khun Israel, ban pelat yaki nak keri Egypt. Kalong kebentar ke bakrau yaki ke boblay, ulap khot di Moses. Kalong kebentar ke bakrau yaki ke boblay ulap hak di Moses. Moses ubang paju yalam mari kita ki gunhon jong ilang rendu. Andre ublay ulakhat yu Moses banyalam yaki khun Israel balong utau nong yalam na kabanta ki khun Israel ublay ukhat yu Moses namar dui bulalong belapan kre na kabanta kani kakam bangangai bahwa ublay ukhat yang abe pi hakno kno ki benta jong ka jingem ka jongi ngangai bawi namar bingilalong kita belapan kre ke na kabanta kino kini ki benta ublay ukhat ya ka jingem ka jongi balada pipet hatu ka ukhat kabang lapuli yapi kedkat kebaningkong bat kabaa hadin bublay ulapha yu Moses ban let cheki khun Israel ban ong yaki khun Israel bublay un pelat no yaki na kari Egypt bublay un pelat no yaki na kakti jung paro bat kai ka bu Moses uang pat chublay kai ka bu Moses uya thu pat chublay hakani kedkat kebaningkong bat kabaa iba bapin snap ini ki kentien ka bu Moses uang chublay bat ulaong henry kami kena menget janga lemne snap eka ketien janga nabakin ong utrai shimla mi pa home utrai ti ulakli yu kei kata kabah keti jongmi kat bangadang pusan ni kini atli ki dikhat ngasngau hagni kapor bo Moses kami no blai kamlong ka basok yu Moses ban pelat iki khun Israel na kari Egypt kamlong ka basok yu Moses ban pelat iki khun Israel na kakti jong paro balese Moses ta jong long brio ukmi no blai lese yu blai yon yu Moses ye kita ki sipai ban pelat iki khun Israel na kari Egypt ndege ke bong blai yu Moses kalong penman uding do laju penan kam dai kitong aplang berat kino ablang berat kicupan kam yuding do hagi benta paper hakapor bekilek ban yalam mi kilang berat bat hakapor bekilek ban lom mi kita kilang berat kino ablang berat kicupan kam yuding do kum kata ka jikrshan yaki kei ka bakakti jongki ublay kali yu Moses kei ka bakakti jong me ko Moses baru Moses uang uding do Moses ula jubab sublay uding do uni uding do ubang Moses ubat
kita kiwe kiding do kiba kinong ablang berat kibat. Uding ublayap. Uding bamidan jingem. Uding ubam dan jingem. Uding bamidan jingkerman. Uding bamisong dor. How Moses ula belum tang tau uding do. Uding ublayap. Hande how belai ulang penman utau atiar. Yo ula banle ki kamba ki jongun. Ke kabah ke ti jongpi. Kamton kam than mendalong kita ki bapongsan. Kamton kam than mendalong kita iba long extraordinary. Kamton kam than mendalong kita iba songdor ya kabah ki brio kin keren, ya kabah ki brio kin nyaro. Hendrei wat kita ki eke ki bam songdor. Hendrei wat kita ki eke ki bam kongsan. Wat kita ki eke ki bam dan jingmut. Asu ublay le ki kamba. Habangi IT sa ublay kli David. Kaya ka ba kakti jong me. David ong sandali ki mau ki balang knyap. Usol lapun ke ngi kita ki jingking atyar ki. How David. Usol ai ya kawai lam how David. Handai David ulah lonyo. Kita ki jingking atyar ba ya kata kawai lam. Namar bu David ulah depan pong lupa. Kita ki jingking atyar ki jong blay. Berulah siam yu ding do. Bat sandali ki mau ki balang knyap. Bat bara kitep bakumno David ulah job yu golaya tang da kita ki sandali ki mau ki balang knyap. Compare unong syun uyang khmat jong ka jing em ka jong pi. Compare unong syun no bakumno uyang khmat jong ka jing em ka jong pi. Compare what Goliath uyang khmat jong ka jing em ka jong pi. Handai haba kakti ka jong blay ka don halo jong ka jing em ka jong pi. Haba kakti ka jong blay ka don ha ka jing em ka jong pi. Nangit ba pinjab ikita ki nong syun. Nangit ba pinjab yu tau Goliath ko mau David ula job yu tau Goliath. Pi ki sipai ki ele yu Goliath da kita ki wailam. Ki sipai ki ele yu Goliath da kita ki suam da kita ki khnam. Handai kim simla job. Kim simla job yu Goliath. Handai yu David ulah job yu Goliath. Tang da kita ki santili ki mau ku belen kini namar baka kti ka jong blay ka don halo jong ka jing em ka jong David. U Andrew Wong santili ki kpu bar artili ki doha kinlong ayu hapneng upai ba kane. Shikam upuro bar khandiat ka umpnian kinlong ayu hapneng kita ki jing terkhong ka ba u Elijah bat kata kari banthe ka ba kinma ha kita ki laisnem. Kada komdai batang namar iba hendak idan handai hatu ngila ai ti ni am shu Jisu hatu ngila ai ni am shu Jisu ya kata ke badan ke kti ke jongki kajak po tang jong ta we khana la kalalong ka jing ka khu na ka bata ki san hajar not ki breu wala ngile ke wala ngile ayu ha ka jing em ka jongi ki breu bin kran ki breu bin ong sandali ki kpu bar artili ki doha kinlong ayu pedeng uni upat ba sandali ki mau ki baleng knyap long ayu pedeng udi unong ya pom ubakhrau Goliath uboi udim do unong ayu pedeng jong hapdeng jong kata kadulia ko basaw uboi udim do unong ayu pedeng jong kita ki sipai jong kinong Egypt hane kim tep basantali ki kpu bar artili ki doha kila balong ki jingker khu na kam ta ki san hajar ngot ki breu kemtep basan tele ki mau ki beleng knyap ula man pun kalan yu Goliath kemtep ba wei uding do ula man pun paj arleng ya kaduria ko basaw wei uding do ula man pun mi om na mau siang wei uding do ula man pun job ula man ai chung job hapdeng jong madan khmar utau ding do akti jong Moses ulong tong ding blayap uding ngom misong dor uding ngom dan jingem hane habingi iPad kita ki badan
hakakti ka jongki habu Moses ushem ni tau diem habakakti ka jong blay kadan hata hauta uding do habakakti ka jong blay kadan halo jong jingem ka jong Moses habing ai chu Jisu ye kita ki badan hakakti jong jingem ka jongi ngangai skam bagala banong kata ka atyar ka bu blay ula ban penan kam kala banong kata ka atyar ye bu blay ula ban le ki kamba ula melong tang ding du akhmat jong Moses handai ulong tau atyar penman akhmat jong blay kai kata ka ba hakti jong pi ashu blay ye kai ka ba kata ka badan hakti ka jong pi kumbau ni khna wa ashu Jisu sandali ki pu bat at teli ki doha ula ashu Jisu bat tang mau tau khna uyo ban ma kita ki jingka ku henrai wat kita ki san hajar nor ki breu ki yo ban ma kita ki jingka ku tang dai ta sandali ki pu bat at teli ki doha ka badan ka ti jong tau khna kai ka mang kwa ban on hang ni kalong ba ka ka badan ka ti ki jong pi kala ban long ka jingka ku ru na ka manta ki wei kum balong uni khna kai ka badan ka ti ki jong pi kala balong ka jing ku na kamta ka jing em ka jong pi bat kala ru balong ka jing ka ku na kamta ki wei ru kumju compare wala ilong ibaret compare wala ilong tang ibaret compare wala idan tang hendiat hani ai shu blai para bang ai shu blai nginyo ban ma ki jing ka ku on tang mangi nginyo ban ma ki jing ka ku Henry, wat kiweru kinyo ban mat kita ke jengker ku. Bat shwa man pun kun no. Apa ban bu di ni jengkel ni. Ke ka ba pinle bat kita ki benta ke bu blai ula ai haki. Ke ka ba pinle bat kita ki benta ke bu blai ula ai happy. Ke ka ba don ha ti ke jong pi. Hatu pi kloi nem ban ashu Jisu. Hatu pi kloi nem ban ashu Jisu. Bang iskam bublay un ai ke jubab bang iskam bakumba bublay ula perku tang ni ke sandali ki pu ban atli ki doha bang iskam bake ke badan ha ti ke jong piru bublay un kurku kumjuru ke badan ha ti jong pi compare wala ilong ibaret compare wala pidan na kita sandali ki mau ki belang kenyap ashu Jisu ashu blay un pendan kami ka na kamata ka buram majung